Imat tang 400 lane 500 ngut ki paralok kiba la wan. Hangne te phan jah dait ka ïaseng khwai. Ka prize kiba nyngkong i 10 lak. Hynrei u paralok ba wan buh jaka ngi i ba tang kumba 400, 500 ngut. Tip mano ba ïa ai ram ïa kine ki nongseng khwai. Hangne te phan ïa jah dait artat. Ym don briew peit. Tang malu mala kat haduh kane ka por kaba mynta. Isynei u nongseng khwai. Bapli. Ka pung Pamphyrnai ka don harud jong ka surok bah National Highway kaba ïaid lyngba na Nongstoiñ Shillong. Ka dei ka jaka kaba yn sa ïa pynkhwai namar lashai ka sngi 5 tarik. Ki parking la pynbiang na ka bynta ki paralok rawon kiba wanrah ki kali. Ym shah ban ïeng ïa ki kali harud jong kane ka surok bah National Highway, khamtam ha ki jaka ba long syndah jong kane ka pung Pamphyrnai. Phim dei ban pynjyngkhlia ïa ka sawdong sawkun jong kane ka pung. Wat nym leit pynkhana pathar, ki don ki jaka kiba la pynkhreh khnang na ka bynta jong phi lada phi donkam ha kaba ïadei bad ka jingleit shabar. Ngi la buh ha baroh sawdong jong kane ka pung Pamphyrnai ïa ki painkhana. Te sngewbha ba phi dei ban ïa burom, ym dei ban ïaleh pathar. Ka jingpynkhreh pynkhrum baroh na ka bynta ban pdiang ïa phi ki paralok rawon. Bad kumjuh ruh na ka bynta kiba wan peit kai, kumjuh ruh kiba wan ban ïashim bynta na ka bynta ka lucky draw. Ka la long kaba biang, ka la long kaba itynnad bha ka jingpynkhreh baroh. Namar kata phim dei ban don kano kano ka jingsngew artatien ha kaba phi wan ban ïashim bynta ha kane ka pung Pamphyrnai. Ka shong ha phi la phi wan ne phim wan. Hynrei ngin shu ïathuh ba ki jingpynkhreh baroh ki la long kiba biang bha. Naduh ki jaka ban ïeng kali, ki jaka ban parking kali, ki don kumba hynriew lane hynñiew tylli ki jaka kiba heh ba heh bha. Phim dei ban khuslai na ka bynta ban parking kali. Nangta phim dei ban don kano kano ka jingsngew artatien ha kaba ïadei ban pynïaid na ka bynta ka bha ka miat ha kaba ïadei bad kane ka jingkup khwai dohkha ha kane ka pung Pamphyrnai. Ngi la pynkhreh shibun ki volunteer na ka bynta kiba dei ban don hapoh pung, ki special volunteer ruh ngi don shibun da ki 200, 250, bad kumjuh ruh ki paidbah shnong ki long ki volunteer hi baroh katba dei ki khlieh shynrang. Te phim dei ban don kano kano ka jingsngew artatien. Bad lada don kino kino ki paralok kiba ju thmu lane kiba don ka mynsiem na ka bynta ban leh tuh, sngewbha ban kiar noh shisyndon. Namar ka jingpynshitom ka long beit ka rai kaba khadduh jong ka shnong kaba yn bishar ïa phi. Te shuwa ba phin ngat sha kane ka jingpynsaja ne ka jingpynlehraiñ ïa phi, kiar noh shisyndon. Mar ïoh lehse ba kan pynlehraiñ ïa phi, ïa ka ïing ka sem, ïa ka kur ka jait bad ïa ka shnong ka thaw ruh kumjuh. Te sngewbha wat nym leh kino kino ki jingleh buit tuh, khnang ba phin sa ngat ha ka jingpynshitom kaba shyrkhei bha jong ka shnong. Phin wan ban ïashim bynta ha kane ka pung Pamphyrnai lashai ka sngi. Kumba nga la ong ba ki jaka ki la pynkhreh tip top. Naduh ki painkhana, naduh ki parking, naduh ki volunteer, naduh ki dukan sha. Bad shibun kiwei kiwei de ki jingpyndonkam ngi la dep ban pynbiang tip top na ka bynta jong phi. Ngi la pyrshang ban ai ka jingshakri kaba kham i lah ban shaniah na ka bynta jong phi ki paidbah kiba wan ban ïashim bynta ha kane ka pung Pamphyrnai. Te ngi ïohi ka naduh kane ka por ka mynta kaba la poi ha ki 12 shiteng shi baje duna. Ki paralok rawon imat tang kumba 500 ngut imat kim don. 400, 500 ngut imat ki la don. Te phim dei ban kyrkieh, ka jaka ka long kaba kylluid, ka jaka ka long kaba bun. Kumba phi tip ba ka pung Pamphyrnai ka long tang kawei. Namar kata phim dei ban kyrkieh, phim dei ban duh jingkyrmen, ïoh lehse phi ong ban ym ïoh jaka. Lada phi wan shibit janmiet lane phi wan lashai ruh, ka dang biang bha ka jaka na ka bynta jong phi ba phin shong khwai. Ka shong ha phi, la phi rai kumno, phin wan ne phin ym wan. Hynrei ka jaka pat de ka dang long kaba kylluid bha kat haduh kane ka por ba mynta.